Shilla, Ishak Shilla. Vice President Ishak Shilla. General Secretary Rijit Lamin. Rijit Lamin. Nangta Joint Secretary Pelilap. Lila. Nangta Organizing Secretary Lambha Lamin. Finance Secretary Nangta Yai Bat mo Yai Bat Lang Talang. Kementang akhat di Presiden Rangba awen iya. Te to mentah ni ngi so banaingo yu blei bola pela ini bagin yo ru bola kerku ini bagin yo ban jet slon ni ginung kekam jongka 7 Amlarem Circle kabumut ye ka constituency hi borokoi President Jam Shaprang Potam, Vice President Isaac Shilla, General Secretary Rijit Lamin, Joint Secretary Plelat Buam, Organizing Secretary Lambha Lamin, Finance Secretary Yai Batlang Talang. Di hagani kapon ngan shimi ka bentaban pen scam. Ya kani ka circle ka bangila seng hagani ka singi ka pemata. Bat ya ka bakin sejit pat ya ki dekot. Hoj nagaliang ka party ibu shithomut ki dekot jong ka executive committee. Ndai kila ban jit tam me ka taru kat kum ka jing don kam. Ti hagani ka por ngashim mi hagani ka bentaban pen scam mi kinong kit kam ki bangila yo ban jit hagani ka por ka pemata. Te kalong ka jing kentu ka jonga nawara bang apek yang dia barok kide ki samla ki barang piang bha ban kit ya ka kam bakin da shim me kene da ka jingkit kli bagan de ka thong ka jungki bakin bo ya ka thong bakin tristom bang in yo ban khet ki so jung ka jingjop ha ka jing khun ka jingi khanang bengila ban wan ra ya ta ka jingkala nga kenturu apreng jungki bakin don ya ka mensim jong ka jing sungurit apreng jungki ka mensim jong ka jing pendam iwe ka mensim jong ka jingi kini trei kini ka kam kum shipara kum kalung ye kam dei bo president ole don bor lane vice president ole don bor and general secretary ole don bor rei kin trei kum ka team kum bangi ngela trei kum ginong elam ni trei kum ka team bat shipara da ka jingmot badru hai bedi bagi mat ki kam ki bapi pinne trei nang ni shakmat ngi kintu ba pinum le ye gono no klam da kin jok tien ka ba kham don kam ka bam da shai ba pin kin jok tien nai ki nongelam ke ba khmat ke ba hedu jong ka party tenga kitbok kitwang bakini yo ye ka met ka phat ka ba kot ka ba khia kitbok nga kitwang bakini yo ye ka ta ka men sim ka ba dani ka jingkit khle ba ublei unai ki ka men sim ka ba shinrang ka ba shlur unai ka kot ka khia unai ka jing start ka jing shampang kinlong shisha kita ki nongmuna jong ka party ka jingi hagani ka jaka te kum ka dak jong ka jing pin scam ngan kublai ti nadu nang te nadu president vice president general secretary joint secretary organizing secretary but finance secretary yai batlang talang iba dena kashnong mustem ibolong ta o sipai dureau mo sipai dureau te la dekat ya dureau dong lelong sipai gini ki wa jungi sini lingim da kusai kan mo pai bat dang lai te to nganai ka kti kaman ke jangan kublai kti ki ban mangi ki badang ne kum ka dak jong jing pen scam ka jing menjur ini thap tilang kum ka jing dan betalang ha ka por ka bamta ta blame ku ki ha kumu ngalam ngai ka bin shim ne ka kam ka jing ke kli ba ka jinglong kum men apa ka jing tilang kum ka team no ngai tri kum vice president bin shim la ka jong ka banta ka kamram rijit kum general secretary no pray tiganai ka kam lela lam bayai ba mo oblen kurku ya pi balo ba kumjuru pi kinong kershan ki bede ki ban sa pendrum khot ya le de kat kum gamon ga jopi ya preng kita ki arbanta oblen kurku ya pi nang ne shkmat ha ki liang bagi benta baro ha bagi nge ya oblen ba em ngem judan kang ban khuslai aga jingem ga jingi haupra oblen shibon Ba pra kasih Amrem.